Buan na pedang jongpi ki samla philakali. Hato kalong na yangi kum ki kristan banlet ka jaka cherry festival ha kani kasingi ublay. Ki dandro ki kimi ki kpa ki bakali. Hato kalong na banpa ay ki kun jangi banlet jaka ni ka cherry blossoms festival. Nakabenta jongpi ki samla hato kalong na banlet. Kajubab kabangan ay kan David ha nakaktian ublay kabangila bansem naka kitab u Ecclesiastes kalanang kabakatwe kadkot kabakandai. Kabaong kumne. Lekmen ko samla hala ka jinglong samla batu ay kadunut jongme kan penkemen yame ha kisi ka jinglong samla jongme. Bat yad hakalenti kadunut jongme. Bat ha ka jingi I ka khamat jongme. Henry kan mau me ba ublay unsa bishar yame halor ki e baro. Kabamon ba ublay khang ki samla ban lekmen les ngobha. Henry dan arjat ki jingle ngobha. Kaway kade ka jingle kemen les ngobha klem ka jingle pop kabapen snew yalade badru yakiwe. Kum ka jingle ngobha rengkat kadi kabam ka jing shongkha pathar bat kiwe de. Bunsen ki jingle songpha ki bale rengkat bat kadi kabam kiwan ra ya ki kubor basngosi bat wat bandu no yala ka jing anda haba labu at amla shu ban kontrol yala de haba yad bayeng ne haba nya kali. Ki dandro ki jat jingle songpha ki bakta ya ka jing jong wei bat ya ka lawei. Na ki jakale songpha mi shibun ki thai samla ki ba hap banket khunrei bat ka ba kham songsi ka longba ki khun ki ba mi nang ta ki hap ban shu malu mala na mar bambiang ki nongri nong sumar. Kaktien jong ublay kapen kan mau shushu bahadin ka jing lekman ka jing bishar ublay ru ka ap ya ki samla. Kum ta to jit hi maphi ki jat jingkmen ki ba kumno pinjit namar wat kelet ya kane kawai ba ublay unsa bishar ya ki kam jongi. Na kabenta jong phi ki kimi ki kpa ki ba kelli la kalong ni ban pha e ki khun sa ka cherry blossom festival namar ba ki khun jong phi ki le phoi haba phi phikhang ya ki. Kajubab na kabenta jong phi ru kandai na kaktien ka jong ublay na o Joshua kelenong ka ba arbusau ka dekot ka ba arbusan ka ba ong. To jiet pi hakane kasngi yano pin sakri. O Joshua ola ong Henry manga bat kayeng jongang ngin sakri ya utrai. Ublayu ay kamon balat lut yangi bangin jiet ampun bor ne khang yano ban omlet sa ki jaka lekmen les ngobha Henry u ay kamon balat lut ya ki brio ban jiet hi.